Ngin ïa wad. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! To kawei la biang phi kato ka step kata lem. Ka party VPP ka ngeit ha ka bor jong u paidbah. Da ka long ki riew kynthei, da ka long ki samla shnong bad kynthei, da ka long ki riew rangbah ruh ngin ïatrei ryngkat ryngkat. Bad na kata ka jingthmu ba ngin ïa bat ïa u lakam synshar ha ka snem 2028. Mynta ngi don saw ngut ki MLA jong ka VPP, ngi don donkam pynjop haduh 30, 30 ngut tam ki MLA. Namar kata ka daw ngi donkam ïa ka jingkyrshan, ïa ka jingïatrei ka jong phi ha la ka jong ka jong ki ïing ki sem ka jong phi naduh mynta, ha ki shnong ki thaw ka jong ngi, ha ki dong ka jong ngi ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ban ong ba 2028 te ngi dei ban pynjop ïa ka party VPP khnang ba kan ïoh ban bat ïa ka jingsynshar ban pynurlong ïa kata ka jingdawa ka jong ngi. Ngi dei khih ïa ka reservation policy katto katne paidbah ki dei mih. Dei kaei kaba ka sorkar jylla ka la leh namar ka expert committee ka la long. Kam shym la pdiang ïa ka jingdawa jong ka party VPP. Hapdeng ka jingmih da ki hajar ngut ki briew hangtei Shillong ha ka por ba shah than i Bah Ardent. Ka la pynneh kumjuh ruh kaba ju long baroh shi katta. Namar ba ka VPP kam don ka bor synshar kam lah ban pynkylla ïa kane ka reservation policy. Ngi ïa khih ïa u pud u sam kane hi kumjuh. Namar ba ngim don ka bor synshar ngim lah ban leh ei ei. Dei tang lada ngi wanrah ïa ka party VPP ïa ka bor synshar ngi lah ban pynurlong ïa ka jingangnud, ïa ka jingthmu jong ki paidbah jong kane ka ri ka jong ngi. Namar kata ka daw ha kane ka miet kaba pynlong nga khot nga wer ïa phi ki paidbah nongshong shnong hapoh Nonglum. Ba naduh mynta, naduh kane ka election MP kaba sa long ha kine ki bnai ki ban wan, ngin ïa trei shitom, ngin ïa pynsngewthuh, ngin ïa don kata ka mynsiem kaba shitrhem. Namar ba ma ngi ngi trei ngi ïohi ïa kata ka bor ka ksanti ka jong U Blei. Naduh ba la seng ïa ka party VPP ngi la ong ba ngin seng ïa ka nongrim jong ka jingshaniah, jong ka jingaiti lut ka jong ngi ha U Blei. Namar ba ngi la ïaid ïa ka lynti kaba dei, U Blei u la ai ka jubab, u la ai ka jubab naduh ka election MLA, u la ai ka jubab ha ka election MP. Ei ban pyrkhat ba ïa ka ki singkat injap. Mo? Kiba bun ki ong, ka por ba leh election MP ki ong leh aïu ka ki singkat marwei ka parliament. Tip lam ïoh kren, ïoh kren, ïoh kren. Ong kumta ki briew, mo? Phi ïa ki YouTube. Ane ba la jop pat. Da ka jingshaniah tylli ïa U Blei. Da ka bor ka jingïarap ka jong U Blei, ba ka ki singkat u ïoh ban kren hangtei hapoh parliament. Bad u dei u MP ruh uba nud ban kren, ban ong ba dei ka jingïarap ka jong U Blei nga la lah ban jop ïa kane ka election MP. Kiwei ki MP ki lyngngoh ngaiñ kumno une u briew uba wan marwei, uba wan na ka party kaba dang thymmai, u ïoh ïa ka lad ban kren hapoh parliament. Ngi la ïohi ka ksanti ka jong U Blei ha ka election MDC kaba dep. Ei ban pyrkhat ba ka party VPP kan ïoh ban bat ïa ka jingsynshar hangtei hapoh District Council. Ka jingthmu ka jingpyrkhat jong ngi u briew kam ïadei bad ka jingpynïaid ka jong U Blei. Hangne hapoh Mawthadraishan ki ong yn jop uto u party Prah. Tang leader ruh ym don, unit ruh ym don, ki ong kumta. Hynrei phi ki paidbah, ki riew kynthei, ki longïing longsem, ki baduk, ki khun samla, ki riew rangbah, ngi ïa trei lang khlem unit khlem leader, hynrei ngi ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Namar ngi don ïa u leader jong ngi, u nongïalam jong ngi, uba ngi ngi shaniah, uba ngi ngi ngeit, uba kloi ban ïarap ïa ngi haba ngi pyndem ïa lade, ngi pynrit ïa lade. Nga ju kynmaw ïa i Bah Ardent ba ju ong ïa ngi, hadien ba ngi la jop ki MDC, ong kynmaw ba phin ïai bat ban long, ban don ka mynsiem ba la sngewrit. Nga kwah ban kyrpad ïa phi ki paidbah nongshong shnong ha kane ka por ban kynmaw ïa nga kum u MDC ba ngan ïoh ïa ka mynsiem kaba sngewrit. Namar shi snem nga long kum u MDC hangtei hapoh District Council, ki don ki por kiba wan ki jingpynshoi ba ngan long u briew uba sngewsarong, ba ngan ym shim ïa ka phone ba phone ki paidbah, ba ngan klet noh ïa ki paidbah namar ba ki la pynjop ïa nga. Ki don ki jingpynshoi kiba kum kita. Hynrei ba nga pyndem lade ha khmat U Blei ïa ka jingduwai, U Blei u ai ïa nga kata ka bor ka jingsngewthuh. U Blei u ai ïa nga kata ka mynsiem ban ïeit ban shakri ïa ki paidbah. Nga dei u briew uba kwah ban leit kylleng kylleng ki shnong. Ngam da sngewtynnat than ban shong hapoh office. Te hynrei ka kam ka dawa pat ba nga hap don ki por ruh ba ngan shong hapoh office, ba don ki por ruh ba ngin leit ban ïakynduh ïa ki paidbah. Namar kata ka daw nga kyrpad ïa phi da ka bor ka mynsiem ba sngewrit. Kynmaw lem ïa nga ha ka jingduwai. Kynmaw lem ïa ki nongïalam ka party ka jong ngi kaba nga ju kyrpad ïa phi ban kynmaw ha ka jingduwai. Ïa ban ïaleh ïa kane ka thma kaba jur hapdeng jong ngi bad kiwei pat ki party. Bad kiba pat ki bor kiba na shabar, lyngba ka jingkyrshan jong phi ka jingduwai. U Blei un ïehnoh ïa nga bad ïa phi ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ha kane ka election MP kaban wan ruh, kin don kiwei pat kiban pynsngewthuh bakla ïa ngi, ki lah ban ong, o, la khlad Doctor Ricky Syngkon te ka VPP kan ym ïoh shuh ki briew kaba kum ma u. Ki don shibun kiba lah ban ong kumta. Hynrei ngin pat ïohi pat ïa ka jingtreikam jong Doctor Batskhem Myrboh. Mo, ngin pat ïohi ïa ka jingtreikam ka jong u. U ruh u lah ban trei kumba trei Doctor Ricky Syngkon, kumba long ïa phi mynne u la trei bad i, u la don ruh naduh ka por kaba mynshuwa u la long u samla pule ha ka jingïalam ka jong i. Ngin ïatrei nangne shakhmat da ka mynsiem ka jingïeit, da ka mynsiem ka jingïatreilang bad da ka jingshaniah ha U Blei. Ngi ngeit skhem ba nangne napoh Nonglang ruh ngin ai ka jingjop kaba don burom kumba ngi la leh ha ka election MP bad kumjuh ruh ha ka election MDC.